Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ïasat ki kynthei Kuki ha Manipur bad ki shipai ba ym dei ban mih noh na ka shnong jong ki. Ki kynthei Kuki ki la kyrpad ïa ki shipai Indian Army ba ym dei ban mih noh na ka shnong jong ki. Wat leit, ong ki kynthei Kuki, bad ki la dem khohsiew bad ktah ruh ïa ki kjat jong ki shipai. Ngim shaniah ïa ki pulit Manipur, wat leit, ong ki kynthei Kuki ïa ki shipai. Ki kynthei Kuki Zo ha ka shnong Gamgiphai jong ka jylla Manipur ki la ïam bad ki la ïasat bad ki shipai ba kim dei ban mih noh na ka shnong jong ki. Katkum ka video ba la share ha ki social media, la ïohi ba ki kynthei Kuki ki la dem khohsiew ïa lade bad ki la kyrpad ïa ki shipai ban ym ïeh noh ïa ka shnong jong ki. La kumta ruh, ym pat don jingpynshisha shaphang kane naduh mynno la ring ïa kane ka video. Katkum ki lad pathai khubor, ki kynthei Kuki ki la ïalum shi jaka ban pynlong ïa ka jingpyrshah kaba 12 kynta ha ka shnong Gamgiphai. Kane ka jingpyrshah jong ki kynthei Kuki ka la long hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki shipai ki la mut ban mih noh na ka shnong Gamgiphai. Ki kynthei Kuki ki la khanglad ïa ka surok ha ka jingpyrshang jong ki ban pynsangeh ïa ki shipai kiba mut ban mih noh na ka shnong jong ki. Kine ki kynthei Kuki ki sheptieng ba ka jingweng noh ïa ki shipai kan sa pynlong ïa ki ban shah leh beiñ ha ki pulit Meitei. Ka shnong Gamgiphai ka markhap bad ka jaka ba bun bha ki Meitei ha Imphal West District bad ka don kumba 17 kilometer na Kangpokpi. Ka jingïakajia ka dang jur ha ki jaka ba don lang ki Meitei bad ki Kuki. Ki Kuki ki la ïakhih pyrshah ha Tengnoupal ïa ka jingbuh ïa ki pulit kiba dei jong ka jylla Manipur. Ha Kangpokpi la hukum da ka jingkhang dam hadien ba ki ïing jong ki Kuki ki la shah thang ha kine ki sngi ba la dep. Ha ka 3 tarik u August 2023 la pyntreikam da ka curfew ha Imphal West bad ha Imphal East District. Ki jingïakajia ki la mih hapdeng ki pulit bad ki paidbah ha Churachandpur. Ki kynhun jong ki kynthei Meitei ki la pyrshang ban ïakhih ha Churachandpur, hynrei ïa ki la pynsangeh noh da ki pulit khnang ban pynduna ïa ka jingïakajia, la ïathuh ka report. Ki Kuki ki la kynnoh ïa ki pulit Manipur ba ki ïashah liang ïa ki Meitei. Ha ka jingïakajia kaba dang ïaid ha ka jylla Manipur, kumba 158 ngut ki briew ki la ïap bad 60,000 ngut ki la phet wir.